Kat kum ka jing itu da ka chairperson jong ka Meghalaya State Women's Commission ikong Thailand Phanbo ka Assam Commission ka lathung da ka Inquiry Commission bat menta ka jing tokit ka ya shakmat banlap da ka daw jong ka jing yap jong ka tei ka long kumi ka ba na ka ni ka nong ba shlong ka chairperson ka ya thuru ba ka jing shim khya jong ka tei ka commission na Assam ka dei harian ka jing kerpat jong ka Women Commission na Meghalaya ban bot den lem halor ka rukom yap ba i phela jong ka tei ka long kumi na ka ni ka jalla Hadispur Police Station kuman chu daw hang ni ka tei ka jing yap jong ka tei ka long kumi ka la pau ka the ha kan rutrik mentau benai ban na ka lang ki pulit jong ka Hadispur ru ka la kno ba ka la khat ju bor ya ka jing im da ka basdian phasi ya ladi hapo ka thanat jong ka Hadispur Police Station Assam na ka report na pulit ru na po IGP di na po Assam Commission ru kila thung ya ka inquiry committee nila yo jiptip tang GC di menta ka ni ka inquiry kila thung lain na po ka commission Assam State Women Commission di menta ka ni ka inquiry lu ka lang ya na ka liang joki atau pipu panun usul ki kamko em kata kila le ai maki nang thi te na po Assam ke ikaru ba commission nang ngiti longi dia katungi ya request ki ken bagin ya rap le mingi ban find out ek ban bukan jadi trailer Assam Assam Commission ken